Katba kajeng long jengman ha Bangladesh kanang sniu hadin kajeng hiar Shukino jong ke Sheikh Hasina u Presiden jong ke Supreme Court Bar Associations UAM Sheikh Rehana ulokentu badai penpai no iki sa Bangladesh kumbale thu da kadha ka tributes u kokons ulong ngi kwa ban pene ya kajeng dai ka babha bat ki pat ba kari India singabha ban kem ya ke Sheikh Hasina bat ya ke Sheikh Rehana ki balaphet na kari bat pha biang iki sa Bangladesh Ulakan noru ba ka Hasina kala palongi ki babun ki cingyap ha Bangladesh da ka bamarap ka Sheikh Hasina kala penyap bun ngut ki briu ha Bangladesh ha kene ke cingyalang ladon ka tokan nengut ki nang yasat an ki bakar shan ya ke BNP u khokons u badairu u Joint Secretary General jong Bangladesh Nationalist Party BNP ulakan tu persya ban penpana ya ke state of emergency bar uladawa badai ban design no ya ki nang bisar jong Supreme Court ki bedon kti haki kam san perthai bat ki kam bam sap ha po sitiyeu ong ka khobor jong ka dhaka tributes ulokhot ro ban ino kam ye ki officer an jong ka jala ba kanthop ya u attorney general UEM sarkar nalor kata u khokons uladawa ban palai no ya ki koi di san perthai ka Bangladesh kalai kendu ya ke jinglong jingman ha ka san perthai ha ka ba ka Sheikh Hasina ha ka san tarik jom nailar kala terwa ban ino ya ke kam jongka hadin bakin jingiki kinangkiu ki jingiki ki belalam kam tam de ki samla pule ki badawa ban bakut no ya kum ai benta ya ki kam sarkar kilashim ya ke dur jongga jingiki persya sarkar kam menchua ha ke negesngi u Presiden Muhammad Sahubuddin ul pemana ya ke jing penkelem ya ke ying dorbar jongkeri ban pelilat ya ke jing thau ya ke sarkar basipor ong ka dhaka tributes ha ke weipat ke jing dia ke bakrau lapalai no ro ya ke chairpers ke BNP ka badairu ke Menteri Rangba Duk Barim ka Khaled Asia ka Hasina kala poha India ha ka janmit jong ke singinakong bat empat tip lakan sa hadalhi nekan lech ka weipat ke jaka ha ka juk kapor ka Dhaka kinong elam jong ke kanun samla pule persya ya ka jing sya lebin kila terwa ya ke sarkar basipor bayalam da Nobels Muhammad Yunus ha ka jing tmu ban weng ye jing ka badang ya syakmat jong ke Bangladesh